Ngi ki samla ka ri. Ka mynsiem ka thiah. Bad tip briew tip Blei. Ngi kular skhem ban shakri hok met bad mynsiem. Ka Central Executive Council ka seng Khasi Students Union mynta ka sngi ka 3 tarik Nohprah ka la pynskhem ïa ki 28 ngut ki nongkitkam ba thymmai jong ka seng KSU kaba hap hapoh ka North Khasi Hills District da ka jingthmu ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingshakri ïa ka jaitbynriew Khasi. U samla Lambok Starwell Marngar, uba dei u President ka seng kmie ka Khasi Students Union, u la pyntian sma ïa kine ki nongkitkam kiba thymmai jong ka seng ha ka jingïadon lang kiwei pat ki nongkitkam jong ka KSU bad kiwei kiwei ki kynhun ka seng bhalang ba kynthup ïa ka FKJGP, HNYF bad RBYF. Bad la pynipuh iphieng shuh shuh ïa katei ka jingïalang da ki jingrwai tynrai na ki samla pule ka Ri Bhoi College lem bad ka samla Kyntiewlin Mawphniang. Ïa katei ka jingpynskhem nongkitkam ba thymmai ïa katei ka seng la pynlong hapoh ka Umsning Auditorium Hall. Bad ha kane ka sngi la ïoh ruh ban sam da ki khusnam sah jingkynmaw ïa ki nongïalam barim jong ka unit lyngba ka KSU North Khasi Hills District Unit. Kaba kum kata ka rukom pyrkhat pyrdan kaba plie jingkhang bud bud ïa ki nongwei. Hynrei ka duna pat ka jingshimkhia kumno ban set, kumno ban ïada ka jinglong kyrpang jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Hynrei hapdeng jong kita ki jingïaid lynti, hapdeng jong kita ki jingpyrshang, ngin pynthikna sha phi ki para ri, paralok parasnam, ngin ïaid ha ka lynti kumno ban shakri, kumno ban tei, kumno ban pynskhem bad kumno ban nang pynïar ïa ka jylli jong u briew ïa ka jingshong shngaiñ, ka jingshong skhem, ym ba jingsynjor ha kti ki nongwei. Ki dang don kiba kylli, ki lad pathai khubor mynne mynstep. Hashwa ban sa wan hiar shane, aïu ka seng ka don ban ong halor ka jingïai kumwan jong ka sorkar India ban ai sa ka jubab halor ka issue ILP. Hynrei tang kawei na ka liang jong ka seng ka long, ngin ym man thait bad ngin ym shong kli kti. Lada ka sorkar India ka ïai kumwan, kam sngap kam burom ïa ka sur bad ka jingud jingnam, ka jingdawa jong paidbah jong briew Hynñiewtrep, ngim don kano kano ka jingartatien bad ngim don kano kano ka jingduh jingkyrmen. Hynrei ngin ïai pyntreikam ïa ki aiñ jong ngi kumno ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ban kloi ban kit ban bah ban tynrong ïa kane ka por, ban pyntyllun, ban ïada kumno ban pynleh pynsah, kumno ba ki paia jong jaitbynriew kin ym synjor, hynrei kin ïa skhem katba mih ki sngi. Khamtam ka jinglong trai halor khyndew shyiap, ka jingpynïar ïa ki riti ki dustur, ka jingpynim ïa la jong ka ktien ka thylliej, kiba dei ki shap kiba kyrpang jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei. Ngin ym shim shibun ïa ka por, ki don lang ki nongïalam barim mynne. Ngi sngewthuh shisien ka sngi ngi baroh ngi sa long da ki nongïalam barim jong ka KSU. Hynrei tang kawei ngi kwah ban ong, ngi lah ban leh ki nongïalam ki barim. Hynrei ka nongrim, ka mynsiem ïaleh, ka jingïeit kan ym rim lano lano ruh ha u dkhot pura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kata la suit la shor, la hikai bad la pruid dak ha ki mawlam kniap kiba KSU ka la tyllun kine ki sngi ki snem baroh. Ngi sngew ïa ka ban shim ruh ka jingpyrthuh ïa baroh ki nongïalam seng bhalang ba don ha Bri Hynñiewtrep, kiba don ïa ka mynsiem ban trei ban ktah, ban kit ban bah, khamtam ban ïa tynrong lang ïa ka lyngkor. Wat la ngi dei ka jaitbynriew ka dang rit, kaba dang lung ha ki liang baroh, hynrei ngi ïoh pat ka mynsiem ïaleh ban pynleh pynsah ïa ka ri ka jaitbynriew kawei. Kyrpang ïa ki nongïalam ba thymmai jong KSU North Khasi Hills District, ki bun bah ki mat ki jura ki pyntyllun ne shakhmat. La ka long ha ka ïoh ka kot, ka khaïi ka pateng, ka jinglong trai khyndew ka shyiap, ban peit kyrpang ïa ka pule puthi, khamtam ki border ki khappud kiba khap bad ka Assam. Ka KSU ka kren da kaba shai ïa kata give and take policy kaba la kren da katto katne, ngin ym pdiang da lei lei. Hynrei haba ki kwah ban pynbeit ïa u pud u sam, dei ban shim, dei ban burom ïa ka sur jong ki nongïalam shnong, ki it ki hima, khamtam ki dulir kiba don ïa ki kot sla kiba biang. Haba kane ka lawei kaba phyrnai Nga sngew ban phai sha ki samla. Ki samla kiba don naduh snem 97 haba nga kren mynta. Ïa kine ki samla kiba don mynta. Ngam i uwei ruh uba la noh ka met lane uba ym lah shuh ban ïaid bha. Hynrei ka met ka phad ka jong ki ka dang long fit ba kin leh kano kano ka kam ruh. Ngim tip shuh ïa ka lawei jong ki samla jong ngi ban wan. Kumno kan long. Nga kren ïa kane, nga ban ïa kane ha man ka jingkren. Namar nga la peit, nga la ïohi ïa ki para ki la jong, ki marshong, ki nongshong shnong ha ïing la jong kita ki samla. Ha ka jingïaid lynti jong nga kum u nongïalam hapoh ka district, nga la ïohi ki samla kumno ki mih ha ki por mynshuwa bad ha ki por mynta. Mynta ngan ong ïa phi ba ki la bun kita ki jingpynthop ïa ka por ka jong ki. Ki basniew kiba la ïaid ha lynti jong ki, ki hap ïaid na ka por sha ka por. Kim tyngkhuh shuh ïa kita ki samla pule kiba ïakynduh ban ïakren ïa ki kam kumno ban kyntiew ïa ka district ka jong ngi lane ka jylla jong ngi. Ki kren kaei kata kaba ngin leh hadien kata ka weekends. Ngi shu ong lada ka don ka jingïakhih kaba ngi buh hapoh Inner Line Permit, ngim donkam shuh ban khot ïa ki samla jong ka KSU lane kiwei ki lai tylli ki seng kiba ju lang. Kita ki samla kin mih kumba mih kita ki festival ba la i mynta kumba kine ki Cherry Blossom, ki Autumn Festival, kumta ki ter. Kata nga sngewbha ban ong ïa phi bad kaba nga mut hangne mynta ka i ruh kaba pynsniew ïa ka bor met ka jong ngi u dei hi u drugs. Ngi la phai kum ka report treikam jong ngi, ngi la ïalum ïalam ïa ki samla hapoh ka district bad khamtam hapoh Nongpoh. Ngi la form ïa ki drugs, anti drugs, kaba ngi ïakhun na ka por sha ka por. Hynrei nga sngewsih ba ka kam jong ngi ka ngim pat lah ban pyndep. Ba ngi tieng pat ïoh ka lawei jong ngi hadien ba ngi mih noh nangne hadien ki 20 30 snem, ngim ïoh shuh ba mynne kita ki samla ki rangbah kiba biang hapoh jong ka pule ka puthi bad ka met ka phad. Te nga sngewbha ban kyntu ha phi iwei pa iwei para nongïalam. Hooid, ka jingïaid lynti bakla ka jong ki, ngi sngewthuh ïa ka jingbakla ka lah ban long ka imlang sahlang, ka lah ban long ka ïing ka sem. Hynrei ka dei ka kamram jong nga bad jong phi ïa ki para la jong ba ngin tieng na bynta ka lynti kaba phyrnai na bynta ka jong ki. Haba ngi phai sha ka education kaba mynta, nga sngew ba na liang district ngi pynpaw ïa ka jingdonkam ban leh ïa kaba bha tam. Ka jingdawa ka jong ngi lyngba ki kot memorandum lane ki dorkhas kiba ngi la phah sha ka sorkar. Ka jingdawa ïa ka Government College kam dei shuh dang mynnin lane mynne. Lane naduh ki snem kiba 15, 20 snem ngi pyrkhat. Namar ba hangne hapoh jong ka district ka jong ngi ki samla ki wan bha na poh thaiñ nongkyndong. Bad ki kiew haduh katta katta lada ngi compare ïa ka kum ka result jong ka SSLC bad HSLC. Hynrei ngi duh mynsiem noh lada ngi peit ïa ka college kaba biang ka shu long noh ïa ki ba ki hap leit shaduh sha Shillong ban ïa pule. Hooid, kiba bit ba biang ki lah ban ïa pule, kiba bit ba biang hapoh Shillong lane shabar jong ka state ka jong ngi. Hynrei lada ngi pyrkhat pat ïa kita khynnah samla pule kiba wan na ka longïing kaba duk, kiba thrang ba kin ïoh ïa ka jingnang jingstad kumba ïoh ma nga bad ma phi, ka long kaba eh ïa ki wat ban mih tang la ïing ban kiew ban siew ïa kata ka bai kali ka jong ki shapoh college.